khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit, ha Nongthymmai, Old Beat House, Shillong. Ha ka 13 tarik u Nailaber 2021, ka Seng Samla Mawlai Mawroh ka la pynsdang ïa ka lympung ïalehkai cricket ïa kaba la plie paidbah da u President jong ka Seng Samla Mawlai Pyllun, u Bah Samuel Biam, uba la long kum u kongsan ha kane ka sngi, ha ryngkat ka jingdon lang jong u Rangbah Dong ka shnong Mawlai Mawroh, ki nongkitkam shnong bad ki khun samla jong kane ka shnong ban sakhi ïa kane ka lympung ïalehkai ba la wan ïashim bynta haduh 36 tylli ki kynhun. Ki jingdon lang jong phi ha kane ka por kan ai mynsiem ïa ki samla jong ka shnong jong ngi. Bad khamtam ïa kine ki team kiba wan shim bynta ha kane ka tournament. Na ka liang jong ngi ka shnong ngi ai khublei kitbok kitrwiang ïa ka seng samla jong ngi ba kan nang lah ban trei kham bha na ka bynta ka jingbit jingbiang, ka jingmyntoi jong ki samla ha ka shnong bad ka shnong Mawlai jong ngi baroh kawei. Ha kane ka step kaba mynta, 32 tylli ki team ki wan ban shim bynta ha kane ka tournament. Kane kan dei shi bynta ban kyrsiew thiah ïa ki khun samla jong ka shnong Mawlai ba kin im sngi ha ki kam ïalehkai. Ka jingphai khmat jong ka seng samla Mawlai Mawroh sha ka cricket tournament ka long ba ki, ha ka jingsngewthuh ka jong nga, ka long ba ki sngew kit ram. Namar ba ha ki tournament kiba don hangtei hapoh Polo kat kaba nga ïohi ma nga, ba la pynlong da ka MCA mo, ka Meghalaya Cricket Association. Napoh Mawlai nga tharai ym don team. Te kane kan dei lehse kan dei kawei na ki jingprat lynti kaba la kumno kumno napoh Mawlai ka dei ban don noh ka team. Ka dei ban don noh ka team kaban leit ban represent ïa ka shnong Mawlai. Da kaba ngin ïoh ïa ki players kiba tbit na kane ka tournament, kiban leit shim bynta ha kata ka tournament, khnang ban long ka jingai mynsiem lang ïa kiwei ki khun samla lane ïa ki samla lut kiba dang khie. Namar kumba phi tip hi, ba phi tip ha ma phi, namar ba ha kine ki sngi ki por ba mynta ka cricket ruh ka dei kawei na ki jingïalehkai kaba lah ban kyntiew ïa ki khun samla, ïa ka sap ka jong ki, kaba lah ban kyntiew ruh wat haduh ka kamai kajih ka jong ki. Ha ki sngi ki por ba mynta ka sport ka dei kawei na ki lad ïoh kam ïoh jam, kawei na ki lad ban ïoh kamai kajih. Te nga kyrpad ïa phi ki khun samla jong ka shnong Mawlai, to shim khia ïa kane. Kane ka jingthmu hi ka long na ka bynta, namar ba haba nga peit ha kane ka tournament kaba nga la shu i luk liak kumne ruh, kiba bun hi ki samla ki dei kiba dang lait na kine ki jingsniew kiba don shop ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Kata ka dei kumba la mait phang dei rangbah shnong mynne. Hynrei nga ngeit skhem ba lyngba kane ka tournament, lyngba jong ma phi baroh ki team kiba pher pher kiba wan ban represent na ki club bad na ki shnong pher pher, kin long ban hikai ruh ïa ki khun samla ba kin lait na ka jingsniew, ba kin im sngi ha ki kam ïalehkai na ka bynta ban tei ïa ka lawei ka jong ki, ban kyntiew ruh ïa la ka jong ka sap ka jong ki, ban kyntiew ruh na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi, ba kin lait na ki jingshah lynshop ha kine ki jingsniew kiba lynshop ïa kane ka ri ka jong ngi. Te ha kane ka por kaba mynta nga sngew ban ong ruh ba ki khun samla ki dei ban im sngi, ma phi baroh kiba shim bynta hangne phi hap ban pyni la ka jong ka sap ka talent ban trei shitom, ym dei tang ban shu lehkai tang ban bang ja. Hynrei ka dei phi dei ban im sngi, namar kumba ka long hi mynta ngi i ba hangtei hapoh Sai, hangtei kaba dei hapoh Dehu, ka dei kawei na ki lad kaba ki khun samla kin hap ban shim kabu. Lyngba ka Sai ngi lah, nga ngeit skhem ba ngi lah ban ïoh ïa ki team, ïa ki khun samla kiban ïoh bynta pat ban represent ïa ka state haduh wat ka national level. Te nga kyrpad ïa phi ki khun samla jong ka shnong Mawlai ba phin don ïa ka jingïatylli hapdeng ka jong phi, ba phin don ka jingïajan hapoh ka jong phi ryngkat bad ka shnong ka thaw, ryngkat bad ki nongkitkam jong ka seng samla, khnang ban lah ban rat dyngkhong ïa ka jingsniew, ban lah ban kyntiew ïa ki kam ïalehkai, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi kan ïai im, kan ïai nang, kan ïai neh ïai sah. Te ka jingthmu ba kongsan jong kane ka tournament ka long ban pynïatylli ruh ïa ngi ki khun samla jong ka shnong Mawlai. Nga kyrpad ïa phi kum u president jong ka seng samla Mawpyllun ba ka shnong Mawlai kumba ka long mynta hi ka donkam ïa ka jingsnoh kti lang ka jong phi na ka bynta ban kyntiew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, na ka bynta ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kane ka dei kaei kaei ka bynta kaba nga shu pachat jingmut sha phi. Sngewbha ban ai ka jingïatreilang, sngewbha to ba ngin long kiba ïatylli ban kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi, ban rat dyngkhong ïa u jingsniew. Ka jingthmu jong kane ka tournament ka long ban hikai ruh ïa ki khun samla kumba nga la mait phang mynne ba kin lait na kiei kiei ki jingsniew kiba lynshop ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Bad nga kyrmen skhem ba lyngba jong ma phi baroh kiba shim bynta ha kane ka tournament, ka 32 tylli ki team kiba shim bynta hangne, kin long ka nuksa babha. bha na ka bynta ki samla kiba dang khie kiba shah ïalam bakla ha kine ki jingwan shop jong une u jingsniew kaba ngi tip paidbah kata u dei u drugs, uba hapoh shnong Mawlai ki bun ki samla kiba pli ki la ngop ha une u jingdih. Hynrei lyngba kane ka tournament, lyngba jong phi ki khun samla kiba shim bynta ha kane ka tournament, nga ngeit skhem kan long ka message shuh na ka bynta jong ki ba kin im sngi ha ki kam ïalehkai.